Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kawai kadurki kala sapryang hakirinsan social media. Hakbakan kadurki lai bagi don Kynthei bat Shynrang kiba Suba Drok Khyndailad. Lai iru ya kawai kabriu kebal shimpisan wei ubriu ubamla ban itho bat kenyaki. Kajingkali kami kae kebaga sorkar kan le ban telakam mikini kamsniu. Hatu kamla adai mu kapor baga sorkar lingba ka dream mission kan aibo re kishnong githa ban bu volunteer bat ban beting kapat ka sorkar ikin ki volunteer ki ba amit ka sorkar ka tipsha ki hotspot ki ba jor ka jing Ïathied Drok kam bhashibun bakan shimkam bat penjor ka jing khandra ban telakam mikini kam sniu